Bangan yokin ban penken mau company ayam ya kipor balalet kipor ba medon tang bat nga jing thia pede mano ma bat manong la thia phi mem ken mau se nga katenga jong me ka ba kham yo ai na yeng wat la kala armet iwe ikhon na meru le se mela bun tengah palat mo tharai mem ken mau shu ka tengah la jong Shano ngakwa ban kendo ya imai san ba ipasan ngathrai kapha bing ni na kayong bisa phi Apsa chpang in sawane ai tharai nang ne phim kama ra hak to kasngi niyo I hang ne hi ba ya bale ya kum ne philong ni ngala soi ran phi kan tiu banya choru ba ngala sha be te na yeng kadaw yo ba ja hadu kata tha ya kadaw te Mome yoi marsunong mga lakni kaksiar laphet ladai ba shutu tu kaksiar believe I pulen raite kan salai thok sa shawai oh hoi me ap mga phun monta monta Ở đây đây con, sẽ núp bên lạnh. ngamot ba chayo Wan, nan lệch bộ ngài phi. Rung.